Ngala job bun ki jungi kun nre yo covid ndai ngaya kun da katika ay ketika covid ndai kanong yi kun persha kane kaslam Haden ka jingmi ka jing ka ja khapot bar ka jala Assam ha ka snong yong khuli ka badang dep ja ha ka arphun riu tarik unaitung hakaba haki sngi ki babur jong kate ka jing ka ja babon ki nong mi khmat ki kun hon sang bhalang ki lahyar sha kate ka snong ban persha halor ka jing wan thombor da ki bor pulet bat ki magistrate jong ka jala Assam ya kate ka snong da ka ba ki lakam ba kate ka snong kadang ha phapo upor usam jong ka jala Assam Menta ka sngipat ka live hotarik unaitung ki MDC baru acting CM ka hima melem kilalik hier sya kate gasnong banjurib bar ban penpau ya kajing persha ya kate kajing thombor lane kamtrai dagi bor sarkar ka jala ya kate gasnong kabadang ha pura hapo upur usam jong ka jala Meghalaya katkum ki kwat kisla jong ka district council bat jong ka hima melem ha kate ka jingle jurib kila pelong da ka jingelang jong ki paiba nong song snong bat ki nong yelam snong jong ka te ka snong ha ka ba nakaliang ka jong ki kilo ong ba ka te ka snong yong khuli ka dei ka badang ha pura hapo upur usam jong ka jala Meghalaya hapo ka jingpe jingkmi jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bat jong ka hima melem da ka ba snow keman agane ka sngi ba nakaliang jong ka executive committee Aden ba nakaliang jong ECM iba kita starwal chance ila hotlang yangi kum ki executive member Aden katu ka jimjia ha ka arpun riutrik ha ka bakini ki pertan pulit jong ka jala Assam kilawan ya kaban encroach lani ban thombor ya kani ka shinong hangne hayong kuli Kani kala pendap da ka jing snow khia hadu kata-kata jangi kum ka district council ka badai ka kemi nani ka kadian ka authority ka ban pek ya ka sanchar ka khadar haki it haki hima haki shnong haki tau ki jugi bat ban ya daru ya uput usam jong ka sanchar ka khadar ka jugi apo ka jurisdiction jong ka district council Lese pila ban ong menta banai na du arpun riu terik nakaliang ka district council kadangwan menta kasi te ngan thu ye phi ka jing sisa ba nakaliang jongi omdei bang islam tenrei ni wan hadu menta gani menta sngi ka long ba den bangi la yo ban collect lut ye ki jing pen sisa bar ya kijing pun sisa berfat baka jingwan ka jungi ya kani ka spot inquiry ha kani ka ski kalong bangin pentikna ya kita ki dokumen ki jungi ki bangi la lum na kaliang jong ka snong na kaliang jong ka right bat na kaliang jong ka hima ba ki long na em ki ba sisa kumba na kaliang jong ki kala daban submit de hadu kani ka ski ka pementa bangi la poyang ne spot katkum kini ki dokumen ni pensisha ni declare ni penpena ki bor baka ni ka snong yong khuli bat ki jaka jongka put usam jongka ki de ki badang ha papo ka right marwat ka himamlim bat ka district council kumju jongka jala Meghalaya ki kata kalong katkum bala batay na kaliang jong em jong ka hima bakat kum ka notification jong ka district council hi house nam chejar khandai spa nyopo ar kala da ban notify but approve ba kani ka shnong ka pura within the jurisdiction of the Khasi Hills Autonomous District Council matai kini te pinglong ne meka darbar ka bakar pang babai dai berkini ki kam kapot bat nagarlinga ki konsil kidan em go matai ginto
ngecukwa ban pentip yapi ban kaliang jong ka district council ka executive committee kala dat ban sna ya ka boundary committee haga ba ngin lum ya ki kot kisla ki ban pensisa yu uput usam jong ki hima ki jongi bat ya kita ki ba ngingi pensisa ngin sa pha sa ka state government na ka banta ba kanyo ban wikran penbetput bat ka jalasa bat ngi kwaru ba ka state government kan sim ya ka district council ko jongi kum ka wai ne ki stakeholder ha kata ka jingi kran ya penbet uput usam namar ba uput usam jong ka jalla Meghalaya ka jongi hab ngi not ban ong ngi sudai ru ban ong bar ka dei ban long ru kum ta ba ki hab ban sim na uput usam jong ki hima bat na uput usam jong ka district council namar shwa ba kan wan ka jalla ki hima ki la dan lupa la dan lu jong uput usam bat shwa ba kan wan ka district council ru ka ban ong ki hima ki la dan te mangi ka district council ru ngi sim ya ka jurisdiction ka jongi kat kum ki pot ki sam jong ki hima namar ki hima baro ki ha papo ka district council te kai ka bangamut ban ong kalong ba yakini ki baro ki bangi ngi layo ya ka ban collect menta kasi ki bangi lap ha ka sport inquiry ka juni ngin ra ya kani sha hakmat jong usiam hakmat juga executive committee nada ka dei ka bangin habban place hapo ka boundary committee te kata ka mot ka song ha ka andang ila ya kendo lang khot bat ya kita baro ki bangila yo ban collect menta kasi bat ngin sa sim ya ka rai ka jungi kumno ngin pha sa ka state ko man bakan penbait yu uput usam bat kum juru bangin sa kerpat ru ya ka state ko man hakibat kum kini ki loss and order ki bajia khamta mikam khaput ngin sa kran ru ya ka state ko man bakan penbiang ya ki police opus nang bakan long ka jungi tani ki put ki sam ki jungi bat ki brave ki jungi PE ka to jinja ka pendu tarik kumno ka jingwan thampar kaneka Assam police te kena ke jingon thambor hakinik tu kisi hande hashwana do 1984 gla 82 gla stang ke jingon tur put kena ka Assam ne te hangne lengba ka media te tang kena ko ko manong ba na karpat ye ki ruling party jong ka state government nane ki opposition ro but ye ki ruling party jong ka social but ki opposition jong ka social bakini tili kena khap bakini miya ke dokti we namar ka dilong kasi jungi bulsin kalan ngi dokti we ade pat ngalong ba bakini tili pat ka ruling party te khnang ba kampoy kasi job linda kumta dik dokti jingi we ka pat ka plot ka jungi te bahini tili na do kisnang na do kirai na do ki himba na do ka social na do ki government te in poisa ka job te tang ini kintin jonga to kublai sibuni pise ki pres lembat baro ki bangia don lang hande kapo tian na ka liang ka executive committee jong ka khasi hil autonomous council hadin bangilayo ya ka kubor bana ka liang ka Assam government lengba ki pulit Assam kilawan ya ka banrat ya ki pol elektrik ki bana ka liang ka Sarkar Meghalaya kalawan bantung hang ni po senong yong kuli tiana kaliang jongi kum ka district council hi pro kawai ngasngeu ban ong bangi penremjur ya kane ka jingle jong ka Sarkar Assam ti ha jing sisya ka ka bamangi ngi khmi lenti kalong balada ka don kano ka jia baklangi dei banwan sya ka negotiation table ngi dei ka banyak keren banyak penben knang ba kan om kta ya ka law and order knang ba kan om kta ya ka songsuk songsang hari kane ka jingle na kaliang ka Sarkar Assam ngasngeu ban ong bakade ya ka bangin hap ya ka ban penremjo oi om la ban len hadin ban na kaliang jongi ngilawan hangne ya ka ban le ya ka spot inquiry ban yoi ban lap lagi jong kikman ngisngeu thu bakane ka yong kuli 100% kane ka snong ka hap apo ka raj marwen hima melim hapo ka jurisdiction jongi kum ka district council padahal ha juga por hapo upur usam jong ka jela Meghalaya hi prokowe omla banlen ni gijing sisya ngin hapan puren ni gijing sisya katkum ka fact finding katkum ka jinglap ka jongi
lengba kajingwan jurip kejung ini kesini. Om lak ban len. Kadon sisa kajing yarung yami jongki pol elektrik. Ngilawan meneh tu ban pet jongki keman. Ngiyo i baki pol elektrik na po asam ru ki rung sene siapo ka Snong Yong Khuli. Ngiyo i nang neru ki rung ngam try bikin rung siapo asam hari kila don ki pol elektrik ki batang hang ne po upu jong. Dele se kabak pong san imat kabami syadu una uput huri hura. Ngasngau ban ong da kababurom imat indai tang na kabenta ka electricity bill. Balay nga kuwa ban warai electricity bill. Mar ine idai idaw tanrai ba penong syadu uput ban ya huri hura kan ne. Lese ki don ki no snong jong i hang ne ki bom sem la siu ya ka electricity bill. Nakaliang hemisi bill kala disconnect. But hadin bala disconnect yo kabu na asam lese nakaliang ka asam lese ngamla batip ta ka I free no do kila kile connection nang ta. But hadin kita kiki ay baro lingkot kabapan po siya do uput kajing ya hot ya kiniki pol elektrik. Tengah ngau pat banong hang bide bet kene kaman tena kaliang jongi kum ka executive committee jong ka district council ngin sa take up this matter po ka isi. Bat nga kermen skemba lengba ka jia tulang bat pi kinosen syarai bat pi kirang bak snong ngin la hiya ka bangin setel ya kaneka problem. Bat haju ko puan ngas ngeu banong ai kuble ya state government kabala shimru ya ka initiative ban sedang ya ka jing ya keren ban penbet ya uput usam bat ka sarkar Assam. Oat nyemla ban len ka encroachment na kaliang jo government of Assam kam dai tang ne po Yong Khuli. Kibabun ki jaka ki benta hapo ka jela mekraya panagaliang ka Assam kajuan ban encroach ban pendik nakapor sa kapo. Tele siling ba ka kubor ka message nga ngau ban ong maka sarkar Assam kadai ban sange si sendon ya kane kajing kentur put jongka. Mar nga sutu nang ba ine i issue electricity bill. Ipan poy pat syadu uput bakan wan ya ka ban kam try ya kane ka jaka kajong. Ditang ini hadian bangi awan mania spot inquiry ya ke ga balaja ka asun terik kat pum ka pet ni na kat pum ka report ru kani ka jaka ka Yong Khuli ka hap be po put sensar jong ka raj maruat hima meliam ko ka jing pet jing mi jong ka district council kat pum ka notification kala bami of nam kat ndai spanyol pulang ana ngambakla nyoko ka Yong Khuli ka hap po ka meliam semship jongka kasih autonomous district council. Dia ngapen ramjur kan ya ka ega balaja ka afun terik ya ka jingle kembor jongki polis na Assam mansuan klam da tip benia kam da yet benia yo put usam jong ke jela la jong yuan ma pi ben ki wen kan ni ka jakala kam dai hiru ka disputed area kam bom judan kan unu jing ya ki akini ki senam ki balalej no henry kesan ka apun terik ngayo jing tip na CM Raj ang bakiwan ki pulis na Assam kiwan bapentut ya ki nong senong hang ni apo Yong Khuli ten nakaliang jungiru ki peram nang ta ya ka jing la jing Assam kaliang ko hima apo ngai don ke jing kerman apo kan ni ke executive committee balai yalam di CM di Batitos welcome kum juru iam ilakai badan lang ni bukannya penbek nok keluar ya ni kam idon gajing kerman ru ba ngin poi sakatam bang keju ko puan kan turu ya ka state government jongi makan simkia ban hangni po Yong Khuli ba kan ai ya ka jing ya da hamtam ya ki fight nong song senong hangni ibarit museum ya ka ege balaja ka ege balayo i ka apun riu tarik tay kentian juga boleh sebut. Tempat yang semua kirang bat senong kibadan we simpentalang bat kilai pen iru kadau ba ani ka jaka puta ba ya kajiam ta kam de kajong ko Assam re ka na tu swa handa entai jong ko Yong Khuli kam ka jing bata jong ki don ki breu ki ba thang light da sau san snem kim la ban siu ya ka bin light wala poi sa ki prapo dai pho jar sa ki lat ru dina kata daw ba siya ot ya ka like jongka Meghalaya ba kila bun talat kabil na handin bala siya ot pat kilit tan ka like na po Assam
te ha mencam snam abang ilayo snow ba ki nakaliang ga ASEB ki lawan ban se post mo ki la itu post bakulon jong ka semen te ngi nakaliang ga district administration na liang local MLA la sim ya ka jingkit kle bat la marmar la pha oi ni to ka post te muntapat ni naka MSEL ki mud ban se eu ni post arpun tarik tengah tip kumno ki ajik tip ki brio nang nehi bat ka Assam Force ka wan rat ye gitu ki post pilai i gitu ki post sidang sto te kane ka jingle jonga Assam ka government jing thombor ha ka bomdon ka nongrim jing sisangi i ong ya jingmut nakaliang jong ki executive member bawan naga district council ba ki snong bat ka rat kin ya collect ya gitu ki documents kun ki light bill gitu ki ba thousand nem ya betul kan don ka proof bakane ka jaka ka dei jong ni ka Meghalaya te bat ki kot ki slaru bon bang ilaya lum yalang unta ba pensisya ba kade ka jaka ka dei jong ka Meghalaya ngurei ka basmusi ka long ba ki don pat ki bade de pateng ya ki dikhar te maki ki register ni iba ka don ko ka yeng ru satai sane Meghalaya upu sulit jongka asam. Tukun kita ru serpajur ya kasnong ya karat, ketika hima ba dunia budin ba lasal sini kinwan syasil yang surok ru ban kam ketika asam. Tang ini. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.